Hato pitip baka brand Lakme kabama pibat mangangi ju use kadai ka brand kadai ka Indian brand but wastang ya udai Jawaharlal Nehru. Khat kendai spa sanpo ki kintei India ki ju don bahamo kata ka jumlin ban pain mo ngi ju ong ban makeup ilade but ban makeup ilade ki ju use ya ki product ya ki foreign product ne ki brand ki badai jong ki pareng. But kane kala penlong ya ka pisa India ban let borok sya pareng. Nam Jawaharlal Nehru uyo iya kane but ulak kuslai minsem shibun. Kane kala penlong ya Jawaharlal Nehru ban ong ya JRD Tata badai businessman bahe mo hakita hakis name khat kenai spa sanpo ban sedang ya ka makeup line ka badai ka jong ka India hi. Nam hadin kane kata house nam khat kenai spa sanpo JRD Tata ustang ya ka makeup brand ka badai jong ka India hi. Bat kata kadai ka Lakme. Kabamut Lakshmi hakaktin Hindi. Kani ka Lakshmi kadai kerteng jong blay jong ki Hindu mo but kamut Lakshmi kamut kapisa ka prosperity kapisa ka pilain mo hendai kapaperkhat hangne kalong balai JRD Tata umbu sendon ya ka kerteng Lakshmi but balai ubu daga kerteng Lakme. Hangne JRD Tata usngau tho baki kintei Indian kilong ki ya big bhai ki phareng mo ya ki product phareng but ki kwa ban pendon kamru tangi ki product phareng. Tekumta jaka ban ai kerteng Lakshmi ai kerteng daka Lakme. But kumta haka por baki le marketing ya kini ki product jongka Lakme kileru haka rukom balek kum ki phareng ki advertise rukom marketing kile thik kumbale phareng but kani kala penlong ya ka company Lakme banlong ka jingjob te hamtamo kani ka Lakme kadang don te hato pin pendon kam hiya ka lada ka kerteng Lakshmi om ka Lakme komen yang